other from up above. You and me, all the people we see, we're all part of God's families. Love each others, love each others, as brother and sisters, as brother and sisters, and honor others, and honor others, more than yourself, more than yourself. Romans 12:10, Romans 12:10. God give us family we can help and love. We give to each other from up above. You and me, all the people we see, we're all part of God's families. Love each others, love each others, as brother and sisters, as brother and sisters, and honor others, and honor others, more than yourself, more than yourself. Romans 12:10, Romans 12:10. You wrote try, you wrote try, you wrote try. Sudah name tu kajing ruai? Hoi. Hoi, toh. Kumba tu kajing ruai ke ong. Dia kaktian jang ublay ru kapen scam. Bangi kumki kun jang u. Ngidai ban iet, ngidai ban buram, ngidai ru ban lek bahaya ki waipan. Ki gi bangi kumki banget ha Jisu ngidai ban lek ha bangi nget ha u. Yaro. Hoi, ban yaro. Nang ta? Adwa. Hoi, ban duai nang ta pan? Ban pulih Bible. Hoi, ban pulih Bible. To dan sibun kita deh. Dia mentah. Kini kena aisa kawai mentah. To dah bagi pet ya kan dia. To kai kini ke badan hapok jong niu klong. Ka to pikan mau ai. Em. To. Mentah ngan pen i kan ni kedul. Tapet kan ni pa. Pikan mau ai nak katai kedul. Kai Baptis. Oh, good. Kajing pen baptis deh ni am. Kai kajing pen baptis. To kan yin ya pet mentah. Cái cái gì baptis? Ha cái ban suk ban sâu thua. Cái jing pen baptis. Cái đây cái jing pen ngam yang i ha ko Bat ya kan ni malah penyesriem ya cái jing yap. Cái jing tap ba cái jing mi pat ukures. Cái ni cái cái way na cái jing le. Cái pen i mau kum kadak trong cái jing ko ngu cái jong i. Mau bagi dan ya cái jing nyet cái baskem ha Jisu. Ba ulong ba u batang ba u unong petem ubala ban map bat ban satno ya kipop jengi baro batang na u hiru ngin yo ya ka jing em bom jukut Mano bom kuat ka jing em bom jukut Baro ngi kuat deh ka jing em bom jukut To mentah ka singi ngani thuk hanai pi chapang ka wei ka beriu na ka ktien jong oblei ka balanget bat ka lapen baptis ru Bat kumjuk ru kalale sibul ki kamba bha. Te shua jong kata pat ngakwa kini bakin jer keteng shua. Kat kum ka jingken mau jong pi. Ya ki kat tu kat ni ki ken thei ki ba piken mau na ka Bible. Martha. Hoi ka Martha. Mary. Hoi ka Mary. To kini baro ngila adab deh banyak keren ngila adab banyak keren haki kelas ki bala adab. Te sepang jong ka Lydia pat pilayok sngok ne am. To kini kim pat yo sngo sepang jong kali dia to kan mentah sngi sngap bha ngan hikaya pi na ka jinge thu khana sepang kali dia ka lajia habau apostol Paul bat ki nong but jong u kilayat bun ki jaka ban pen priang ya ka gospel jong ukres te ha ka wei na ka jinglet jong ki kilayat lat no na ki jaka ya ka ba ublei ulakhang ye u ba unlet Bat kilawan poi hatros. Te hakapol menmit lawan kacing itu pau ha upol. Hakaba uwe ubriu uba nakasnong Makedonia. Ulayang bat uda kerpat ya upol bat uda ong. Tuan syasiliang sya Makedonia bat tu yarap yangi. Te haba upol ulaya tu ya kata kacing itu pau ha kita kibalai let lang bat u. Kilai persyang ban let no sya Makedonia. Bat kidaya rai jingmut ba ublei uda khot khnang yaki
ya ke ban yalap ya ke gospel. Onda kila yat liang na tros kila let bet sha samutraki bat kumla sha ipat sha Neapolis bat nangta sha Filipi kabalong ru kanong ba baningkong ha kata ka benta jong ka Makedonia kaba la shong shnong ki Rom bat kila shong ha kata kanong ba kato kat nisngi te ha kasngi sabatan kila ya let sha bar shnong harut kawa ha kaba kila tharai baladan ka jaka duai bat onda kila shong kila ya keren ha kita kiken thei ki balayawan ya senglang hangta dia kawai ka beriau ka bekerteng ka Lydia ka nong dia jan sau betu na ka shnong theatra ka bamani ya ublei ka lasngau yaki bat utrai ulaple ya ka donut jongka ban sha skor ya kita ki ai ru ki bala ya lap da upol onda lapen baptis ya ka bat ya ki ba hayeng jongka kala kerpat ya ki ka daong lada phirai bangalong ka banget ya utrai tuan shong hayeng jonga kalapin ko ngu ru yaki katu kat nien ka jing em jong ka Lydia akwa ya phi ru phin ya kan mau ka baning kong ka long ka Lydia ka long ka kan thei ka baning kong tam na ka shnong jong ka ba ka nget ya u Jisu ba om tang kata ki ba hayeng jong ka ru ba ro ki la long ki nong but jong u Jisu te ka Lydia kalong ru ka beriu ka ba kloi ban ngap bat sha skor ya katien ka jong ublei kalanget bat kala pediang yo Jisu bat kumta kala yo ru ya ka jing em bom jukut kat kum ka gospel u Yohanes kal nong ka balai ka khat ka bakhat san ka ong ba u ru banget hanga un om jat shu henrei un yo ka jing em bom jukut to yo i sakawai pat ka kam babha bakani ka Lydia kala le kalong kala khot sngo bha kala pen pau ka jing iet ki jong ka ban khot sngo bha ya upol bat ki nong but ki jong u namal ka yo i ya ka jing don kam ka jong ki te kumta ai ba ka jing em ka jong ka kanlong kanuk saru na ka benta jongi hatu phi kum ki khanna ke ai tharai ka ba phila ban le to phila ban ya rap dei phila ban le baha na benta ki wei da ka ba phi ya rap ha kinu ki benta ki ba phi la ban le dei nem to menta pat ngadon hang ni wei activity te ngakwa ru e phi sia ba ro phin le itu ini activity phin pendap hang tu kadai na katu khat Bible bangala pule menne te hang tu hawa po kidan kitu kidak la ai hang tu bat hapo jong kitu kidak pat la ai kitu ki number te phila ban pendap ya kitu kidak kat kum kitu ki number bala ai hang tu hjrong te kan ya rap ru ya phi ba phin kan mau ya katu khat spelendet ka bangala pule menne bat kum ju ru ya ka jing hikai ka bangila yo minta kasni ti hasya ban pen kot pat minta ngin ya let lang hau blai ngin ya duai ngin pan bo na blai ba un ya rap un hikai yangi kumno bangiru ngin long kum ka jing em jong ka Lydia ka bayai ne hau blai bat ka bakloi ban ya rap yakiwe to kan minta ngin ya duai try ngi sngongo ya ka jing it ka jong me try ka jing em ka jong ni ka ba man la ka sngi hadu ka ni ka por ba khlimat ka mamta ngi sngongo ro ya ka ni ka jing hikai try ka bangila yo na ktien ka jong me na ka jing em jong ka Lydia ka balong ka shakri ka jong me try ka bayai ne hame ka ba penskam ya ka jinget ka jong ka hame bat ru try ka ba koloi ban yarap kin try ya kita ki badan kam hikai try yang ngiru bangin long kanuksa na ka benta jong ki wei ru bangila ru ken try ban penan kam ya kini ki jing hikai bangila yo ha kani ka sngi ya kini baro apan ha kuteng Jisu minta shubam chukot ru halakta amen hadu bangin ya syam pat bat phi ha ka wei pat kata yo ublei on ker khu ya phi bye bye